Kena mas Bakhuid ingin tuai nak banta ingin kesem ilisiona karkeliang. Wedon apa dengan jing kesu kesan, setuju buat yang kesem pada banta ingin kesem jong I rin maring. Nak banta jing suk jing bah jong ingin kesem jing ki jing kuat jing kia. Nomor lais pak sauko. Lais pak sauko. One paraya ro you try. Hallelujah. Emma long play. Hallelujah. Rashu try la jing I go. Hallelujah. Kakateng ukpa badukon badumen sem Bakhuid. Amen. Kajing e jong try jong yu Jesus Christ bad kajing e jong ublay lem bad kajing selok jong omen sem Bakhuid kindan rengkat bad pi baro. Kabat piru. Ngai ku ngu kadam. Ngai kajing kublay, ngai kajing ro kajing e. How blay ublat how yangi. Ublay bala re bala sumar, ublay bala pendap bala penbiang, ublay bala pay lakmi yangi menen ke Sngi bad ke Sngi baladap jong ke jeng em ke jenga ke jeng pi. Ko hanmen ko para menta ke step ngiyeng hakmat kaduan kedupat ke jeng blay namar ke jeng it namar ke jeng Sngi ke jeng u. Namar ma u pay yukmi riu sumar u pendap u penbiang yanga bade pi. Dan mata kedau sacisin hakana ke step ngiwan ban penred yala deh khmat jungu dak ba ngi dem ngu namar ngi tip haba mangi ikon gi jungu ngiwan ban IT la deh u mau un pe un khme yingi mau un ri un da yingi unang krisyan unang ai bor yingi bang nang la su ban em ya ke jung em ge jungi kerpang bang la su ban wan kham jan su bang la ban klet do la de ban I no ya baro kita kejing sniu keba ngidon ha kejing em kajunga kejung pi der mata kedau menda ke Sngi rukum ju ujisu khod wer yang abad pi ban pusan yala kejong kejing em kam tame u khod yangi ban wan khmat jung da kata kejing Sngi red kejungi der mata kedau to ken ko hanmen ko para ngin pendam yala kejong kamon ngin penjam yala kejong kejing em ngin dam yala ke jong ke kli akhmat jung da ke jing snguret ke jungi ban ngin pan ke bor ngin pan ke jing klan ngin pan ke ta ke jing shai ai bo try un map ki pop ke junga ke jung pi knang ba mangi iwe pe iwe ngin long sha ki ta ki breu ki Bakhuid ki breu ki ba bidor ban terwa ya kene ke jing maya ki bakrau ngin pa shakmat oblay da ke jing snguret kat bangi duai ya kene ke jing duai pan map ke jungi nga pla haublay badan bor baro pada pi ko hanmen ko para bang la pop shibun da gijing perkhat da kiktin da kikam da gijing leklet da gijing le pala junga da gijing le pala junga da gijing le pala bakra we junga namar kata ngakarpa de kamaria Bakhuid kabaya isa kate sati ya ka angel barkirukoj pada pi ko hanmen ko para banduai na kabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom jukod Amen. Try kan rat ko blay snay yangi try kan rat ko blay snay yangi Christomam, oh Christoram, kono, penim jangi, penim yangi. Try can rat go blaze yangi.
Try can rat ko blay Sngi Cristo ma ko Cristo rap ko nong penim jangi penim yangi Talk in yaduai Nginang yaduai nagabanta jungi iwe paiwe kerpange nagbanta gijing temu babha gijungi nagbanta gijing don kam jungi baro nginang yaduai nagbanta ki bapang gebesitam ki badan ha ki hospital baper ai botrai un kenar kikti gijingu bakin yo ya gijing koj gijing khia ke bapura ha kaleng kemet bat kemen sem Ngi kerpat ko try tori to sumar ya ka ying ka sem jeng me da ka jing e bom ju kala bada ka ba shan ya tli tang ha ka jing kermen ya ka jing ai beneng and I jakari ya ka barabor hapo ka jing ya da jeng me da try jing yu Jesus Christ kun jeng me ubi imbat basan sha ring kat bad me ha ka jing long ka we jong men sem Bakhuid ublay junam la junam amen. Jubilee na kitab Genesis. Utray ublay ulaong, kamlong kababha ba ubriw un im marwe. Ngan ay hau ya kanong yarap kababyang na kabenta jong u. Kumta utray ublay ulathaw na kakandaw yaw kanjamrat baro jong kalum kawa bat yaki kanja sim baro kibahasun bat ulawan lam yaki siya ubriw ba unpet an ay kerteng ayu yaki. Di kumta kanu ka kerteng ba ubriw ulakhot ya unu ujun thaw ba im kata kalong ka kerteng jong u. Ubriw ula ay kerteng yaki jenri baro ya kisim kasun bat ya kimrat baro jong kalum kawa henry na kabenta ubriw pat omshem lashem ya kanong yarap kababyang na kabenta jong u. Kumta utray ublay ula penyot thia jalang nila ubriw bat kadba udang yot thia ula say kaway na kishing krung jong u bat ula pendap ya kajaka jong kado bat ya kishing krung kaba utray ublay ula say na ubriw ula penlong sya kabriw bat ula wanlam ya ka sya ubriw nang ta ubriw ula ong kani khadu kalong kishing na kishing jonga bat kado na kado jonga bat ensakhot ya kabriw na bala say ya ka na ubriw na markata ubriw ula ino ya lau kpa bat ya laka kami bat ula sno bat laka tengah bat kikalalong kaway kado ubriw bat katengah jong u kila kalalong kibalengkut baro arngut henry kimshem le ran setia kaktin jong utray Isongo ihablay Sam chispa pupra number praspa sapulai Man
Yang supaya kektian belasuti tapi kabadun borban penim yapi. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai dan rengkat bat pi. Rengkat bat pi tu. Kajing Palei naga gospel Bakhuid kat kum o Marcos. Kau berapa Try. Hakata kapor ujisu layeng badolalik no syakatan tirus bat sidan. Ularung hakawe kaying bat syam lakwa bantip mano manoru. Ban umla bandri. Henry markum hi kawe kekentay kabadan kakonred kabadan yoman simbom khoj. Kalau yasngau syapang jongu, kalawan bat kaladam krop hakikjat jongu. Kata kekentay kalong ke Greek, kanong Siro Phoenicia. Kalau kerpa dia ban beno yoksut nakukun jongka. Henry ulong haka, ai ba, an ai jimbam haswa yakikun, namar kamlong kabadai ban shim yakijingbam jongkikun ban bredno ha kikseu. Henry kalau jubab Hoy ko try, wat kikseu hapo kamit kibam ikalengkot lengkai ba bread kikun, te ulong haka. Ba piong hadu kata, to kilesuk saying. Uksut ulami nakakun jongpi, kumta kalalay pa saying, bat kalasem ba kakun katia hajentia bat uksut ulami no. Ka gospel jong utrai. Kajungiro yame ku Chris. Kohan men kopara. Hatu pi la puson em hakajung em kajung pi. Balei pi dem kakli ne pingu kendet kakli jung pi. Haba pile yakadak kading pena. Hak keteng kupa badukun baduman sembokoj. Ne haba piduai pilapusan em pi pej em milade pisngutun em balai ngi ki Kristan ngi dem kamet ka jungi kendiat ne ka kli ka jungi kendiat habang ngi duai ya kano ka jing duai. Yo lese pimju perkat yo lese pim poi perkat balai ngale komne ne balai ngile komta. Ngaru hakasin kemenengkong ngampoi perkat ba balai ngi kum Kristan ngingu kekle jungi kendet haba ngi sedang bandawai kamtam Henry hakawai kesngi ngakan mau ba email junga ikli nga ong balai mengu kekle metep haba meduai ngamla ban jubab ke ba email kwa lane ke ba email tip Henry ong na mar ba ngi nge hoblai Henry i ong nga ngingu ka kle ka jungi ne ngi dem ka kle jungi kendet habang geduai namar ba ngi pen pau ka jing snoret ka jungi haublei kata ka jing bom long e jungi khmat jungu den mata ka daw ngingu ne ngi dem ka kle ka jungi hoj ko hanmen ko para kata ka dei ka basisha haba manga ma phi ngi wan khmat jung trai da ka jing snoret haba ngi bu khmat jung trai kino ge jing tukwa ge jungi kino ge jing ang not ge jungi hakma jungu ni haban bu yaki da kata gejing snoret
kata ka jingu ka khli ka jungi khendiat ka penpau bamangi ngim long hakmat jungu bamau dei ubakrau bamau dei uta ubahakhle tam bamau dei uta ubapej bakmi lane ubapendap upan bayang yanga bangi penpau halade bangi ngim long hakmat jungu baro kat kebangi dan baro kat kebangi dan kam kawan bat kami bat ngiyo tang na uhi ko hanmen ko para den matakadaw kanai kadai ka jinghi kai ke banengkong ka bangi yo na ka gospel ke bamenta ka sngi ngiyo i ba kane ka kriu kantei kane ka nong Greek ka nong Syrophoenicia kawan hakmat jung Jisu kawan da ka jing snoret kawan bandem hakmat jung ngitip ba kinong Greek kat kum ka history ka ba pipule lane ka ba ngi la yo sngo ha ka jing em ka jungi kinong Greek kidai ki breu ki bastat kidai ki breu ki baruspa bo na ki mi ki philosopher ki doctor lane ki kraw perkhat hadu manta bun kinong Greek den mata ki kinong Greek ki ong hana ba kidai kita ki breu ki ba sarong hakmat jong ki wei kini ki jaj benreu Greek kim chukwa ban pandem yalade hakmat jong ki wei pat ki breu hanreng yo i ba kane kanong Greek manda kasni kawan bandem bangu ka khle jongka kawan bangu bandem yala ka jong ka jing im yala ka jong ka mon hakmat jong Jisu ubom dei unong Greek ubadei unong wei haka jing im jongka balai ken ko hanmen ko para kane kanong Greek kane ka kenthei kawan bandem bangu hakmat jong Jisu namar ba kasnut hu wala da kalong kata ka breu ka banang ka bastat wala da kalong kata ka breu ka badap ka babyang haka jing im jongka hanrei kamdon bor hakmat jong Jisu tangu Jisu badai ublei udan ka bor haka jing im jongka tangu Jisu badai ublei ubadan ka bor banbe yaw tau ksut na ka jing im jongka konred jongka den mata ka daung yo i bau Jisu upan ram ya ka mo kam dai kam shong hok lane kam dai hok bangin bread ya ki jing bam ka bang haban ai ba ya ki kon jungi ban ai nang kong ik so hanrei ngi i ba khoj ka pediang ya kata ngakloi ban penred yalade ngakloi ban pediang bangalong kata ka bru ka bopop ngakloi ban pediang yalade bangalong ka bru ka beduna ko hanmen ko para kane ga jing suret ba kane ka bru kam ka wanak ma jung Jisu u Jisu upan urlong ya ka jing angnut ba maka kadon ha ka jing em kam tame na ka banta ka koj ka khia jong ka khon ka jong ka ko hanmen ko para nga khot nga wer ya phi bat kum jur yalade ngi haban kan mau yalade man ka por lane man ka sin ka bang yuan ban shim banta ha ka yu khres bakhoj lane ba habang yuan ban shim banta ha kino ki jing duai ki ba ngi duai ngi haban penrit yala ka jong ka jing em ngi haban penrit yala ka jong ka mon ngim dei bandon kata ka jing sngew sarong ngim dei bandon kata ka jing sngew hangame ngim dei bandon kata ka jing sngew kraw halade hakmat jong ki wei bat kum juru hakmat jong blai habangidon kata ka jing sngew red klempe putrai unsa snap ya ke ka ba piperta utrai unsa jubab ya ke ka ba pikwa ne pipan lanangi kwa sisya ko hanmen ko para klempep ngi haban pendem yala ka jong ka jing em ngi haban pendem yala ka jong kamon hakmat utrai ublei jungi kabar ngi yo i bakane ka riu kenthei kawan hakmat jong Jisu kawan ban kerpat om dei na ka banta jong ka hanrei na ka banta jong ka khon jong ka kabad sha te hau tau mensim bom khoj ko hanmen ko paraman kasngi mangama pi habang isdang ya kasngi ngi haban wan ban pertah hakmat jong utrai ngi haban wan ban pan ka ka bangidon kam ha ka jing em ka jungi yole se kam dai ka bangapan na ka banta yalade hanrei nga haban pan ro na ka banta jong ki wei ngi i ba kanai ka kan thei ka wan ban pan na ka banta ka khon jong ka nga ko aban bu halade bat kum ji rahmat jong pi kanangut kay nga banapi ngi wan hakmat jong Jisu ne hakmat jong blai ngi wan ban pan na ka banta ka jingdon kam jong ki wei kanangut apdeng jong ngi wan ban yasait na ka banta ki khun jong na ka banta ki breu ki ba ngi mitu lane ngi itu ko hanmen ko para kanai ka de ka jingkhot ka ba ar ba kanai ka reu kan thei
kan kanong grek kahikai yang abade pi ngi wana khmat jong blei ngi haban pan ka jingerap na ka banta ka jing giwei om na ka banta yala de marwei hanrei bon sin ngi pat habang yuan hakmat ublei ngi wan ban kerpat ngi wan banduai bon sin ngibu nengkong yala de ngibu nengkong ya ka jing don kam jungi ngibu nengkong ya ka e ka ba ngakwa ngatrang hanrei menta ka sngi ko hanmen ko para to ka ngin pen kalak handiat ya kita ki jingdu ya kir kom duai junga bat jungpi ngin bu nang kong ya ka jing don kam jong ki wei ya ka jing im jong ki wei hadin kata ngibu yala de hakmat jong trai habang ibu shwa ya ki wei ha ki jing duai jungi klempe butrai upej uyu i ya ka jing don kam ka junga ka jungpi pat unsan penurlong ya kita baharo der mata kadau to ken hagana kasngi ngin put pan ngin le ya ka jing khot jong jisu yang abade pi lengba ka jing im lane ka jing hikai jong kane kanong grik kaba wan hakmat jung u ban duai na ka banta ka khun jong ka berkum juru ka duai hakmat jong jisu da ka jing skurit jong ka pat habaka duai da kata ka jing skurit bat habaka duai ka yasai na ka banta jong ka khun jong ka u jisu usngap baru ai yak e ka bakapan to ka ngiru ngin but yakine ki jinglong kinuk sabab ha jong kane ka nong grik en yoro yo Jesus Christ ngin yeng ngin pla yala ka jong ka jinget nga nget hau lei pa badan bor baro unong tau ka beneng berkendau pada hau Jesus Christ kun bamarwe jungu utrai jungi ya balapun naman sem Bakhuid ya balakhan akamaria thesati bala shalabein hapo Pintius Pilatus la sanar phna yu la ya balatep yu la yash bayap hakasngi ka balal lamipat wala kiu shabneng usong shkamanu blay pa badan bor baro nang tra wan pat ban bishar ki bemet ki bayap nangait how man sim Bakhuid akabalang Catholic Bakhuid ha ka jing salok Bakhuid ha ka jing ma be ki pop ha ka jing mi pat ka do bat ha ka jing em bom jukut amen Lai spa and rip kuntai. Yakupayau puwangi cerwa. Yakupayau puwangi cerwa. Toduai ko para bagai jung kenya junga bat jung pi kan long wa padang huna khma du blei pa badan bor baro So tribe dating knyane ji jongpi na kanta ji ro ban borong ka jeng jong ke jung man toy ngi balang Bakhuid jung u baro ko wei ko trai ko blei jungi me balabu habasdang bakine ki e ki bamela thau kinshan borengi ha ka jing tlot jungi to ai ngi kerpat bakin kalalong yangi menta ka sakramen jong ka jing im bom jukut dau Chris utrai jungi amen
Utrai udon rengkat bat pi. Rengka bat piru. To kentiu yalaki danot. Ikan tiu yaki saut. To ngenai ngui trai ublay jungi. Ai sang hok bat katei. Da shisha kalong kabasong hak bat kabadei kadei ti jungi bat ka jing pen im yangi. Haman lakapor bat ka jaka banai ngu yami. Ko kan rat ko pa bakhuid ko blay badan bor bat bom jukut. Namar ha ka jing ej melat hau yau ban riu. Bad haba melapan rem yu kat kum kahak. Mela suspa yu da ka jing isnei. Lengba utrai jungi uji sukris. Lengba jungu ki angel ki aro yakaboram jung me. Ki hima ki dem mani. Bat ki bor ki kenyu hakmat jung me. Ka beneng bat ki bor ka beneng. Bat ki serfem bala kerku. Ki yamane ringkat da ka jingkerman. Ngi kerpad yame. Ai baki sur jungi. Ki nya so bat ka jongki. Kat bangi penpena da ka jungi ro bas ngerit. Bakhuid, Bakhuid utrai. Bakhuid ubleng ipan. Bleng bat petai kidap. Da kaburam jong me. Wayo sana shadrong. Wayo sana klemku. Wayo sana ubleng junong. Yaro yutabawan. Aga kerteng utrai. Leng bat petai kidap. Da kaburam jong me. Wayo sana shadrong. Wayo sana klemku. Wayo sana ubleng junong. Da shisha melong bakhuid katrai katamay jong kajingkuid baro. Damar katra ngi kerpad yame topan kuit pan kantang yakine kijing terwa jungi dak bapa yaman sim jungme kum kamjer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jongutrai jungi uji sukris hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula pediang ya kijing shashutam ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badalai hala kesenran ong. To shim batobam na kane pibaro. Namar kane kalong kamet junga ya keba NIT na kabenta jong pi. Hagaju korkam endala layabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yeme ulai hala kesenran uong. To shim batodi na kane pibaro. Namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga. Jong gajutang batmai bad bom jukut. Ya keba enpenmi na kebenta jong pi. Bad na kebenta kibabun. Na kebenta kajingmap yakipop. Tole yakane ban kenmau yanga. Kajing maya jong kajing e. Katasin bangi bam yune uku. Bangi didakane kakuri. Ngipen na kajing ya jong me kutrai. Tadadu Damar kata ngi kebapan menta ya kajing ya pergajing mi pan jungu ngi terwa hame kotrai yokpu jong kajing im bat yakukuri jong kajing pen im ngi dai ngu adam namar melenyu yingi kebabit ban yeng hakmat jong me bat ban sakri yame da kebas ngoret ngi kerpat yame bangi kebayo benta hakamat bat kasna mukres
ngilong kiba lapanitali kaway daw mansem Bakhuid. Tokan mau kotrai ya kabalang jongme, kabala priang hasatala kapertei, bato penjanaya ka ha gajing it, rengkat bada Francis ukpa Bakhuid jengi, uwal bad marwen yu bishop jengi, kakenhun ki bishop bad barok ki lingdo. Tokan mau lemru ya ki hanman ki para shinrang bad kentei, ki balayat hiya da kabakarmen ya gajing mi pat, bad ya barok ki balkladno ha gajing isnei jongme. To pediang yaki sya gajing syai ke kemad jongme. To isnei yang ibarok ngikerpat yame. Baringkat bad kamariat hesoti Bakhuid kakmi jong ublay. Ujesa Bakhuid ukurim jongka. Ki apostol Bakhuid. Bad barok kerukhuid. Ki belapen snu bahaya me pateng lapateng. Ngilong babet banyo bantalem. Ha gajing imbom jukut. Bad pengenirok bad pendan burom yame. Daw kun jongme uji sukris. Da'u lembadu badha'u. Kan long hame ublay ukpa badan bor. Ha gijing long kaway jong men sim Bakhuid. Barok kabaram bad gijing ero. Jinom la jinom. Amen. Kumbalah hukum yang ngi daw nong penim. Bad kumbalah hikai ngi daktin blay ngi nud ban ong. Kokpa jungi upa habneng kalong kabakhuid kakarteng jongme. Kanwan kahima jongme kalong kamon jongme hak kendeu kumba habneng. Toai ngi menta kajingbam jungi kabahala kasngi. Batama bengi kerengkang jungi. Kumbang rugi ma bike beles new yangi. Padwad yalam yangi sya kajing penshoy. Henry depan lai yangi na kebas new. To penlai yangi ngi kerpat kotrai na kajing snew baro. Ha kajing sebun jongme. Toai jing suk jing sanya kisngi jungi. Kenang ba da kajing rap kajing isnei jume ngin lai barabor na kapop bangin yo jing yada na kajing jenjar baro kat ba ngi dengap kem elanti ya kajing kerman Bakhuid bad kajing wan pat jong nong penem jungi uji sukris Nomar kajongme kalong kaima kajongme kabor kaburam jinom la jinom. Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jongme kajing suk nga iya pi ka jingsuk junga nga aya pi wat pet yaki pop jungi hanro ya ka jinge jong kabalang jongme bad ha ka jingsbun jongme ta ya ka ya ka jingsuk bad ka jinge tali ka wei kat kum kamon jongme mame ubi bad basun shar junom la junom amen ka jingsuk utrai ka dan barabor rengkat bad pi ongin ya terwai ka da ka jingsuk iwe highway pad ka jingsuk bad pi Ukun lang brodu play, make it property, to selves and Ukun lang brodu play, make it property. Hakmi ukun lang brad jong oblay, hakmi ubakid na yakipop jong kapratay. Sukito yaki balakhat, syaka jong kawai jong ukun lang brad. Kokanrat ng siyang hak mamadrong po kayin ito nga, and raise ang tandatin kamansin nga kan sakya ay. Kamat bat kasnam Chris, kan ribat kan ilamingi, syaka jong embam jukut. Amen.
Kameras namn Chris. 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 Arspa Arpulai. Ila Yopia Apororo Yamitra Genrachona Ila Yopia Ngai sachusin kengu kadam kerpang akan kelemat kapor kebukut kapor kebekentang kebang yulayop liang yu jisu hapo kedenut kejungi u jisu daladehi lawan bensong rengkat ban ngabat pi waladang ngimlong susha kita gibru gibabid dor hanrei ula penrid yalade ko hanmen ko para bandon rengkat ban ngabat pi kejung don kejung u ha kejung em kejungi kejung wanrung kejung u ha kedanot kejunga kejung pi kanang pung ai boringi kanang pan klan yangi kham tame bangila banle kham baha ha kane kasngi ko hanmen ko para da kejungai da kejung kermen kejungi to kan menta nginduai ya kejung duai jong ke Jubilee snam arhajar arpasan ko pau baha beneng to ai ba kejungai bamel ai hangi hau khon chung me with Jesus Christ o hanmen chungi
ban bagan telinding jong kis bun kan kelang hagedanu jungi dau men sem Bakhuid kan kersiu biang hangi ya ke jingkerman bala kerku na kementra ke jungwan kahima jungme ai ba ke jinge jungme kan keladur yangi sha kenong lor langka bom ju shong thai ban bet ke sambai jong ke gospel ai ba ke to ke sambai kan keladur na shapo ya ke jajin real ba ke perthai mariang barok away aga jikmelanti batikana ya ke beneng batamai ba ke perthai batamai banda ki bol jung baman away no kaburam jungme kan tan shan junam Tuan kajung e jung ke Jubilee kan kersiu biang hangi ya ki program jung ke Communal ya ke chingang dot ba ke tia jung ke show happening ai berkata ke ju ke jing e kan pensap priang ya ke jing kemen ba ke jing sub jung nong suspa jungi hasatla ke pertai shame ko le jungi mala ke ku junam kan long ke program ke jing ro junam amen Kok pa chungi ba habneng kalong Bakhuid ya kerteng chungme kanwan kahima chungme kalong kamon chungme ag kendeu kumba habneng ai ni mentra ke chumbam chungi bahala kisngi patama ni kerka chungi kumba ni rima ke kesni adwa de lam ni sha ke jing penshoy henre de penlai ini na kemasneu amen Kublai komaria kepada ke jingai utrai dan batpa bala kerkuya pan pedeng kentei bala kerkuya sok po chong pau chisu komaria Bakhuid yokmi chong blai tuai nak benta jingai kanong pop menta pada kapor jingai ke jingai amen kaburam hau pa badau kun badau mensem Bakhuid kumba kelong kumba meningkong kumju menta badwara bo junom la junom amen to nyin ya duai Koblei me balamon bangi yo benta hawai kupu badhakawai ke kuri to ai hangi ngikerpat bangin em ha kata korkom ba enda la penlong yangi kawai hau kres ngin sai so da ka jingkmen na ka benta ka jingpen em jong ka perthai dau kres utrai jongi utrai dan rengka bat pi ublei badan borbaro unkurku yepi Ukpa badukun pada mensem Bakhuid amen tolisuk ij basikru trai da kejing emba baha jong pi isngu yau blei laispa arpupra telang yangi ko trai telang yangi du country jingit bagim lapta telang yangi ko trai telang yangi ko trai telang yangi da jingit tron tang uwe Kumba belong aba meningkong kunju mentabat barobo jenam la jenam amen. Nyero yutra Yesus Kristus jenam la jenam amen.